Sha ei ba phi dan tăng bất phi kui cả đêm cả man Dagi surging right na pensawa ringkat ka jing it ka banella ngakin mau ki porba menchua bangklet no ya ki ngamla tang haki jing pas niu hanga piwan pau ya ki porba la len phi pen ken mau what them sip show what las nam nyo I ba I ngadan ha chan jong pi what phim tip shu what la slam phim yo I ba I ngadan ha jan jong pi Kamit kinja pi penling a pi pendu tia pendu dem yanga ngaki ngak sarsya ka diang kaman jing perkat ka kya kashan jing roi nga pensawa ringkat ka jing it ka banilla ngaken mau ki porba menchua panklet no ngam la shisha ya kamit kinja ti penleng a ti pendu ya pendu dam yanga ngaki ngak sa shaka deng kaman jing perkat ka ban ka sha tang haki jing pos niu hanga piwan pau ya ki por bala len pi pen ken mau what them sip show what las nam nyo I ba I ngadan ha chan jong pi what phim tip shu what la slam phim yo I ba I ngadan ha jan jong pi tăng bất kỳ cơ bay